te hakaban kong ai khoble ya phi iwei pai wei hakane ka por ka bamanta ki khun chu ka bri u nyotram ki ba seukhia na banta kari bat ka je ben riu ka junga bar ka jung phi bat nga kwa ya ka ban kren ban ong shapang kan ka kentin ka ba une utemen usai kren lengba ki social media da ka ba ukren job da ka ba ukren ben hadu kata-kata ya kinong yalam jong ka voice of the people party lem bat ya ka parti hi barok kawai uong hana baka VP ngalengo baka VP kakwa yak ban wanra kakwa ban penkela ya ka jengduk ngalengo baka VP kakwa ban wanra ban penkela ka bakam ka bajam ngalengo baka VP kakwa yak ban penkela ya ka jengduk Henry Ongru da lelei ka VP kamnomla ban penkela ya ka jengduk dengan ko aban keren ban seneng ban ong ya unu temen menta ko temen ka jugmau ka jongme ka lalai ka jugmau ka jung pisya ka lalai haga por menswa ya ki kali lanya la ustering mau ngitip ustering mau haba khun hab ai bor hab penmi ka bor lom nang ta ngin mala ban khun ya ka kali ka ba manginginya Henry menta la khamnyar bangi i ya kini ustering mau bat kam doni ru ki kali ki badon utau steering mau hakani ka juk ka jongi ka bamenta ki briu ki bamenta hakani ka juk ka jongi ka bamenta kele ban be ya u power steering u bajam ban kun sakadiang kun sagamon Henry khamsigan banya ya kum kita ki kali ki bajam u steering lara udon kum ki jajbriu hapo jongen ke jalame khalia ka jongi ngongi pi ka jalame khalia ka jongi nangi skam nangi ba kam nom kiu dang mangangi skam bagi briu ka jongi ke lastat kila nang kila syampang kila bishar ni ibana no baga voice of the people party ka sensar orang dadu baga voice of the people party ka don kita ki MLA sabut Henry gel i bagi jingkala mantak kemirsu ya kaban lebih hadu kata-kata kum bagi le akapor mensua kilon kita ka jishapting ya ka voice of the people party ka voice of the people party lakan yo man sensar hakapor ka jingduk on radin kong ya ka jingduk on radin kong ya ka bamsap on radin kong ya kanu ka jigsniu ko temen karin kong ya kanu ka jigsniu kumno mem tip kumno mem perkat ya menta sikata nadu basensyar kene ke sorkar MDA 2 MDA 1 MDA 1 MDA 2 ngiba ki hospital sorkar ke aidan po hospital sorkar pangganam hospital sorkar Henry ki bor ki kor kimton dangi phai se ka bhakam ka bhajam ki khun samala mata ki don ki dap tang da gajing du jingkermen da kilit pule ru omlong dalit pule ru omlong dalit pule ru songying hab di waidong Henry nga don ka jingkermen balaj satanga ka BVP bagi don ka jingkermen ban laj nagi di ki paro kotemen big gumu ngaktin utemen ula dep tip Henry khuna udang perkat Henry hagan ke juk ke bamenta kala long pleng kala long markompong ngimla syu ban sinya ya kita riu temen ngimla syu ban sinya ya kita ki riu temen ngitip bagi riu temen nang ngi jingi ke bamenta ki long ki ba arsap ki long ki ba xmai hadu kata-kata Dena marjungpi bansa jot ki kun kiti ki jungpi Dena marjungpi bansa yerdor kari bar ki ben riu ke jingi une utemen ubayada sorkar ubayada yang ke sorkar MDA 2 ke bamenta imat une ulasya pensum na kapisah imat une ulasya namar ba maki kila besayo ute ubiang hene uyale ban penbik yang abat dia pi ko ki paralok ki jonga ngimdai ban ngi de ban yang skam mak nogrim ngi de ban pencuk put ya ka voice of the people party
hang ta kini ki temen ki jakador kim don shu hang ta kin sas kabjar persang menyalap khana persang men kermenong nama ta ka hok ka jurakin lara pidon syak ta ka jikli nama ta ka ri berja benriu kini ki jingkren jung pi ko temen henry barakot kilong ke ba pisu thau barakot ki jingkren pi kilong ke ba pisu shina automatically laga jabing temen ke jumpi ni menta uong hana bakas kani ka sarkar menta uong baka kala ai jingsuk ye kipaj ba kala penbiang ye kipaj ba hangno ka penbiang hangno bakani ka sarkar ka jongme ka penbiang tame hoj kala penbiang ye me kala penbiang ye ki we ki ar henry ki biya ki paj ba bat ye ki paj ba ki ba bun ki balang ki dap tang ki jingtuna sudah ubaduk ubapang menda uhab ban simram uhab ban benda ye ki jaga puta uhab ban benda ye ki khun ki ti tang namar ba ban ka pang keduk balai bagi yo ke sarkar ka ba bamsap bagi yo kita ngelam jingi ki bamsap balai baki ki kimi ki kpa kim nom pha school shu yala ki khun sya ki school sarkar dei namar ba kam nom biang ka jing pule pudi kam kim no kinoi kai ki kut tang ha ka jing hik tang ha ba pen kut ya kedudi henry kim nom simkhia balai ka kemi ke batu ki khun ro ki long ki batu phi mata ki bilat ki ba kiu na khli atrai ki ba kiu huri hura ki ba ngla shu ban nyaw ki jing kiu bujung ka kat sa bangi phai dap tang jing bamsap sudah barakot ki jing klumar ki bana napo jong ka jela ka jing imat unu temen umat la udah ki khmat umat la udah ki skor gelut ong ka keten henry kala dei ya unu temen kala dei ya unu temen larangi phashi ki kaput asam ban meghalaya larangi phai si kaput meghalaya bat ki tu ki marjan giri kai ki jinja di tang ni ki jingsha tersor ki jingsha panben ki jingsha leben ni ki perdok ki senam ki jonga ki jumpi di tang ke politik kabala ban wanra ya ke jingkla di tang ke politik kabala ban wanra ya ke jingkla di tang ke politik kabala ban thau ya kina ki rule ki an hapo jong ri garat ka jungi lara ka politik kan mem simkhia nam ta jonga ban jumpi lara ka sarkar kan simkhia nam ta jonga ban pi mano kin mala ban simkhia usang malang un mala ban simkhia kiseng ki ba fer ki grup ki fer kim mala ban simkhia namar kim ni ki sarkar kim non ka bor lapan ku bor ri tanga kita ki government di tanga kita ki sarkar lapan ku kita ka bor ka burom lara ngiyo ka sarkar ka ba tresuk ka ba treskan ka ba tre hok nam ta jonga ban pi ngimnam kedukam ngimnam long ki beduk ngimnam long ki besya ka batar ngimnam ut Larang iyo ka sarkar ka babyang ngong yapi. Lara ka voice of the people perti ka wana ka bor. Ubaduk ubatoy ulalaj banay tiya yak tigi hospital private. Kibalut tanga ka sitayaw kabalut da kilak. Hateng mangi ubaduk la ka ban ka pang ka bestom ka pang ka stom ka ba Henry. Ngidu no yak tigi be ik kibatran ngi tang namar ba. Ngimdon ka spa yak ka ban lek ya kabalik sumar sukher ni menda ka jengduk ka jengkeduk kawan tesong yangi haduk kata haduk ba ngila kenduk musian imat unu temen umat la imat unu temen kelut Debran kum gini gibriu mongipi kaban sajat kari par kijiban riu kejingi une ula biang hanga pelala de Henry unang perkatsu yang ngabat yapi ngim dei ban bek ya kadang ka political party like tang haka voice of the people party tang na kanai kitin junga kan ka por ka bamta lara pi singaw tenat ya kadang ka jingkran ka junga singaw ba like share but subscribe kublai shibun